Te ka jingpyntip na bynta ki khubor lait kam. Te ka Government of Meghalaya ka lane ka office jong ka Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills, Nongstoiñ, ka don ka advertisement kaba pyllait da ka District Selection Committee jong ka West Khasi Hills Nongstoiñ. Ka khot application na bynta ki genuine citizenship of India lane ki nongshong shnong jong ka India. Na bynta ki candidate residing permanently in West Khasi Hills District which vacancy post. Te kine ki post na bynta kiba lait hapoh ka DSC West Khasi Hills. Te ngin ïa peit ïa kine ki advertisement bad ki post ki long kumne harum. Ki lah ban leh da ka online. Te ka online will be received up to 5 PM on 10 May 2025, and the application will be entertained after the closing date. Te ïa kane ka application ki lah ban pdiang haduh ka por 5 baje jong ka 10 tarik jong u bnai May 2025. Te ïa ka application will be retained to the closing date. Ïa ka application ki lah ban shim haduh ka sngi last date. Te kine ki category breaking for the vacancy post, reserve and reservation roster. Te ki post ki don ki long kumne, grade 4 chowkidar hynñiew tylli ki post, nangta khalasi hynñiew tylli ki post, nangta peon ka don khyndai tylli ki post, nangta peon cum chowkidar kawei ka post, plantation chowkidar kawei ka post, nangta processing server ka number post ka dei tang kawei. Te nangta tang na hapoh ka grade 4 ruh ki don haduh san haduh hynriew tylli ki post. Te na bynta ki ha ka grade 4 ki don baroh total ki don 21 tylli. Te na bynta ki unreserved ka dei ar ngut ar tylli, nangta Khasi Jaintia Garo ka dei khyndai tylli. Te ka jingsiew kan long na ka level 1. Te ka qualification ka dei kiba pass ïa ka class 6 pass. Te na bynta ka post kaba lai, kaba ar ka dei ka assistant tractor operator. Te number post ka total vacancy kan dei tang kawei, nangta reserve ka dei kawei, nangta Khasi Jaintia Garo kam don. Ka jingsiew kan long na ka level 1, nangta kiba pass ïa class 8. But person will have a 3 more experience in repairing with the operation with the na bynta ki tractor kiba la nang la don ka experience ban repair ki tractor kumta ter ter. Bad ka post kaba lai kan dei ka assistant power tiller operator kan total vacancy kan dei lai tylli, ka UR kam don, nangta ka Khasi Jaintia Garo don kawei, nangta ka jingsiew kan long hi na ka level 1, nangta kiba pass ki lah ban apply kiba pass ïa ka class 8, te kiba la don ruh ka experience ha kine ki line. Kiban apply ïa kane ka post ka number lai, ki dei kiba la don experience ha ki line mechanic, kiba la long kiba la tip ha ki power pump, ki tractor, builder, nangta bad ha ki agri mechanic. Te ïa kane ka post la apply da u Deputy Commissioner cum Chairman District Selection Committee jong ka West Khasi Hills Nongstoiñ. Te paralok kito kiba thrang shisha ban apply ïa kane ka post te apply noh, wat nym pynslem ïa ka por, leit cyber, kito kiba nang ban apply hi kin leh hi, kito kibym nang sngewbha ban leit cyber. Te khublei shibun ïa phi baroh.